bun sian ka jingduk bat jingkrudu kamjula ban khanglat khanglenti habadon kamon bat ka jingtrang ban kiu shakliar lum jong kanam ha ka jingpuli bat kani ka longru kumju nakbanta jong ka samla bahun lang mauri kabadei ka samla ka bawan ha ka kerdan ka baar ha ka thup jong ka top 10 ha ka examine higher secondary school living certificate ka bala penlong da ka meglia board of school education habai keren bat ka samla bahun lang kalai thu bakawan na kalong yeng ka buduna ba ha ka yo ka kon bat kamdon hiru wat ya ka mobile phone hadu kani ka kanti bala pendep ya ka examine HSSLC bat ha ka por bakadon online class ka samla bahun lang kalai thu badai kino hikai bat kiparlok kibairap ya ka bat lengba ka jingtri sitom naladi klayo banwan ha ka kerdan ka baar wat lada khlamut duru Ngasih komen habang tiba yo ini ka second position Jingsha akle modul bangan yo ekani ada ngayo ru ngamodul bangan yo betang haki 10 position ki 9 ki gitu siapa du la kata ru ngasuk men bangan yo ekani second position ngadap ka jusngu yo ublay namar what happening ke jing e bubun ru ngaklem kendandin de mau benang nang kristian yang apa musim ban ya chkmat te ngasungu yo ublay but ya barok ki brio nadu ki sister principal vice principal ki sisters barok ki teachers bar ki parlok janga ki bala dan bentalang hakani ka jing job janga ka jing e janga kalau ngkong bang ngomde ka kena na ka ying ba bet babiang te po bang pas klasen ru ngayo ka 15 position ngakwa ban shim ka science henry da ka jing bumla ban ka shana ying ngaladu jing kermen ka tapor henry ublay unang i janga udong pa ningkong ipa paling ba Miss Amanda Jirwa di mai iba i ong ngawala pimla misim science ru pila ben le ba ka arts te ling ba kata ka jing am sim ji ngala ngakmen nama ba wala dang sim ka asu ring ngala ben le kma ben le ba banyak kma chiprang te ngasungu ya i Miss Amanda ru nama ba dim i te wala da ting ting hoi ngai ko jang pa sim science ru ngai kmen ring ngahun ni ke ngabang bang ayo ding ba uni covid-19 ba ki kena ki sedang ban kitia nama bagi orang ru ki sarkar mentakin kini sampai ki batch jong ki covid-19 de kalau ku jing kristu thia ngi kena bangin mo tristom hi nal di kendian mdes ku ba manchwa kat ba ai ki no kai tangi puli bitan tu hande nadu pas dang uni covid ki kena kelas dang tristom hi dal di ben wat hi nanet ben smart ben assignment ben submit mana kasngi te uni wala ada apa ding covid-19 ru hande ni kino hikai ru kira tre ya benta jongki takra kan ki ni sala ban yo ek ni don kam ka jingpule jingi ni don ki online classes mana kasni te ki teachers ru ki budin be jingi ki humbok jingi ibaro te nakadau wala dangi udon ni covid-19 ru ni kam ja nanti ndai ni lai ring ba ka jingi rap jongki hikai ni ru ni la nang tristom bat nang yak mi nanti ban pois ka jing job bat mentaksi nga kemen ban ong spi baro bang kemen ska de ban yo kani ka second rank pite bang asa aku konven te wala dang tan mobile ru kidon ki sister sangni kiba pet be ki jing don kam janga baro di maki kiba arang don online class ru di maki kiba alut ki badon kam ada di online class lan di online test ru di maki ba ai phone jangki bang panon kam ki prok janga ru ki arab yang kaban bangan but lang kanus nangki ibaro tengah sunggu ki sisters bagi prok janga ru balai arab yang ban yo ki notes ban attend ki class ki test baro ka kuba ba ko ban ashp baro ba holong ki jing e mana ubri udan be ka jing e lada pi duna kan nuru ka jimpuli hende lada pi mon hin ladi mdan bala ban khangi pi hende pi wat ngap e ki ba pi mlae hende lada pi kwa sha ba pin i ka kriteng jong pi ma ba pin i ka kriteng jong pi ka tu galis pi hap tristom hin ladi pi hap kristu thia e ladi te pi kan ma ba pin nge be ke ba ki no kai ki ong e ki tu ki ba dan halo jong pi bat pin sa syam ba pin sa job ya kata aga jing pun kre pi ka exams kumba kanu kenta pelut por kre kon sai sin ong biang kumbang pite bang asyong apa konven te ka life ka jing em jang ni kalong baro kalong renti lut lada pilong exam ne lada pimlong ru kadan ka po kre kot ka po ban bamja ka po ban kai ka po ban thia ka po ban dwai ru ringkat baka jing dwai ru mde ba ong tang balong exam ni hap kre kot sibun kenta hande dari ka po lakai ni lakai dari ka po bam ni bam dari ka po ben tre ni hap tre te la kata ru daga jing ku blai ngala ban pois kani ka thong